Ka Dubai ka badai ka wei na kanong ba ha United Arab Emirates UAE ka balapau namba ka pertai barok ka wei kum ka jaka ka barius pa tam ka jaka ka barok ka leng satlak ka pertai ki kwa ban yoi ne banyo jing trei ha ka ne kanong ba bapau nam menta ka ne kanong ba kelamat ya ka jinge ka bakrau namar ka jing slei na ka jing hapus lap ubajur klem sange bat ka jing be ka eryong bat uleli ka balasdang nadu ka siningkong hadu menta ka sengi paliru laong ba kajing hap uslap ba kajing be eryong mata usnam hakan ke jaka kelalong ke bajur ba kata hadin nyop san snam kajing hap uslap ubarban bajur haus nam ke knais pa sau kendai kan ke jaka kadai ke wei na ke jaka harish up kadai ke jaka ke basit bat ke baterkong ba Henry ke belak lalong pat kum ke wei ke jaka ke basaiso bat ke barius pa tam ha ka pertai namar kajing hap uslap bat be eryong mata lalais ngi ke bala selat napang ya kene ke nong ba hadu bala pelong kum kawa ba ne ka duriau la pelong ye kinong sensyar kan ne ka jaka ban mat ki jing namar ki jing donong kilalong ki balabon lengba ki khubor bat ki video ki bangila ban yoi ba ki lenti ki sengkin ki surok yai kali ki latap umlin ki dukan ki jaka trekam ne ki office ba peru ka kalaksam bat rung sha ki ne ki jaka hadu bala pelong ya ki jaka trekam ban sange iswa ne wat ki surok yai kali ru ki kali ki lasakot ha ki benta jong ki surok ba per ha kan ne kanong ba kawai na ki kat lingsuin ke bahe ba ha ka pertai ka Dubai International Airport ru kala tap lin da ka sudah lapan sange ru ya ki babun ki lingsuin ki bertemu hiar kendau ha kan ne kat lingsuin kumju ru ya ki lingsuin ki bertemu ban mi na kan ne kat lingsuin lapan sange iswa sipor ki pajba no le wan ki banakal ling satlak ka pertai ki lahap ban syuap bersyongsa ha kan ne jaka namar ka jinglong ka jingman ka swing beneng kampat long ka basngan nakaliang presiden ka United Arab Emirates ulap tha kerke ya kilat ai jingirap ban le arab ya ki blasak ta ha kan ne ka jing slei shushu ki kubor ki turu ba ha kan ne ka jing slei kumba ar phongut ki ben simbreu la du no la ka jong ka jing ha oman iwe pat ide iblaklat namar ka jing sha rong ha ka ka baklaimbor kat ba udangnya ya ka kali haras al khaima ka bakat kum ka report na Reuters ka bahadu kan ne ka kubor ka ba menta